Ngai kublei fi sa sisian daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu ublein kurhui fi daga ni gaktien ka bangan hikai fi sa sisian hagani ga poro hagani ga tayo ka bangala adap ngakran fi ga to ga jingkran ka bang haki ARTYLLI ki PYRTHEI ka banta ga baningkong ti ngan beteng ya ka bangala akran ya ka tu ga jo ga jingkran haki ARTYLLI ki PYRTHEI kani ka di ga banta ga ba ar Kaya ka bang ang ifi mena kani ngong bahabang ilong Kristan habang isakrible ngong ngiem haki ARTYLLI ki PYRTHEI ngiem haki ARTYLLI ki PYRTHEI tinamar kata kadaw ngok ka bani fini ka por ngan ang saisen ngiem ka PYRTHEI ka ba ganjaman sim ngiem ka PYRTHEI ka ba kinjado tika kaya ka bang adon ban ang ifi ni ka por ay ba gani ka tien jang oblay ka bangan kran sa sisen pat kanda kerhu ifi ni ka por ba finda sungthu ba sungthu ba ya kata ka nongrim Pindah sautu bahaya taga nongrim. Utrai jengi uang. Kidon haka PYRTHEI. Nrei kimdei pat ki jong ka PYRTHEI. Ngidon haka PYRTHEI. Nrei ngimdei jong ka PYRTHEI. Kata kadai ka bah. Ngi puli naga Bible naga ktien ka jong ublay. Namar kata ka daw. Ngong ifi utu singong ngihaban penbiang boro ar. Balai ngi penbiang boro ar. Ngihaban penbiang. Menabar ngidang imen ka PYRTHEI bagan jado ngi jing embrio ngi emel ka PYRTHEI ka bagan jaman sim ngi syakriya oblay ngi haban penbiang bor armar ngi emha bor ARTYLLI ki PYRTHEI jito kawai ka ktien ngong ifi tu singing ong kom ning ong lada fi sngo thu e ka ne fin om kulmar ka jing im jong fi nei lada fim so thu pa de ka ne kanora ka jing e ka bakraw kham tam leilei hagi ni gising ki bakhaddo kawai na ka banga ban e fi tu singing ong wat e khle ka bagan jado ba de ka bagan jaman sim Ya to oblain kurhui fi ne ga puang ile sakmat sa gtien ga jong oblain anang sai si sen nga ai kublai fi de ga kerteng ga bathiang tam jong utrai jisu kublai shibone fi gi baju comments kublai shibone fi gi baju pet na ga por so ga por kublai shibone fi gi baju phone kublai shibone fi gi ba ju ai gi jingkan tho ka mangalong oblai un kurhui fi ngi mc ba khado fi dan kam pala de ga ktien jong oblai tingi ne peteng ne ga jingkran jingi menta ha ki ARTYLLI ki PYRTHEI to Haga banta ga baningkong nga panifi ngong nadu bas dang ublay ubo kumta ya ubrio. Uada mulong kumta hakper edan. Kata di ka point ga baningkong, gamat ga baningkong. Ngipuli ito ka Genesis ar kat san kan riu kan yaw ngilap ya kata bau Adam ulong kumta. Utrey kuta hakper edan. Bar ublay ubo on ko nguro ya kaktien ka jung u. Kamur udan ga jingim ga bakin jabrio. Udan ro shiliang ga bakin jaman siyam ga ba ushakri ublay. Ga ba deha ka liang ga jung ublay. Ga ba ar ngong mangiru ka ju man hau Chris ngilong kumta hagi kolosai ka baning kong khatlai ngi puli ka tawa ka babu kong lapun kan ria engi naga hima jong ka jingdom shaga hima jong khun ka jing e jingu lapun kan ria engi ha ka bakin jaman sem ho ngi dang em ki brio ho ngi dang dan ka jing em brio ngi don ro ka jing ka bakin jaman sem ngi tre ngi kta ngi le puli ba kumta tatar ngi shakri rio blai ngi don ro ka jing ka bakin jaman sem ka balai ka bang pin ifi ga jingleng kot jong ka jing em brio kumangi puli ga sami spalai dekat kat san kat rio nang ta pada iwe Timothy kelanong ban rio dekat ban nyaw bat kat ar kabang pen ifi ngong wala ka jing imbrio ga de ga balengkot re ga badon jing mut dadang idon pat e ga jing pen em ga jong oblay ha ga jing em jongi to ga basaba ga bakhado ga bang pen ifi ga singina ga arfu arlanong jong Matthias ga dekat kat khandai do arfu we ikitu gikten ba utrai wang ai show kaiser ga jong kaiser ai show oblay ga jong oblay Kia ya la ka jong ka bakan jado la ka bakan jado ka ne ka badega jing embrio ka bakan jaman sim ke ya la ka ban jaman sim namar kata ka dang anong sai sen ngia la school ngia puli ngia tray ngia kta kumta tarter kata ka liang jong jing embrio and ngi dan ngia shakri blay ngi ya shi ya eklanti bang shakri yo try ngi le jesang ngi duai ngi mo gidan kam gaktien ga jong oblay kata de liang ga bakin jaman siam kani ga bakin jado ka ko ka bakin jap haga bakin jado ka ko hang ne PYRTHEI re gani ga bakin jaman siam gen le ra shado bam jukot ahai bagata kan da kerhui fi ken mau parlong ngi em ki ARTYLLI ki PYRTHEI bakin jado rong idon haga jing imbri rong idon ga jing imen siam rong idon to oblay kerhui fi ne ga por tinggal le ban pani fi stang ARTYLLI ki ak wala dan shibon ki ak hrengang isi ARTYLLI ki ni ki ak kan yarap fi kabasan kamat kabangan priyang nega dega ni baki ai baro kikta yangi na kaliang bakan jaman siam das ngap bahaya kata yangi ki bashakr blay yangi dang long Kristan ki ai baro kikta angi kikta na kaliang kabakan jaman siam
Fi haki Ephesos kalna ka ba ning kong ka dkhot ka ba lai ngan puli arlait ligi dkhot ka ban yarap yingi. Long balakar khuy o blay bar ukpa o Jesus Christ ba utrai jingi o balakar khuy ngi de gijingar khu ki ba kinjaman siem. Gijingar khu ba kinjaman siem baro hagija ka banang how Chris. Gijingar khu ba kinjaman siem. Hagija ka banang how Chris. Pipuli ka nes ngau kumba kamdon jinga sno ay ru em ngani gajing imbrio jingi somom don jinga day ru em namar ka bab gon ka jingar khu ka bakan jaman siam hagija ka banang how Chris. Yan ang sayisen yangi gi ba shakr blay ya fi ba filong kristan yangi ba ngilong kristan ka ay ki ay baro ki kta nakalyang ga bakan jaman siam haga shiti ka ba lai jong Ioanis kan yarap ifi ba fin song thu shu gata ka shiti ka ba lai jong Ioanis ka dkhot ka ba ar hang tu fill up bagaktian jong oblay kong kumne tangan puli ka Ioanis utho ya kane shawe ubrio bakarta gayas uang kumne onko hebba e nga duai bahaki ai ke baro men roy bat men kyakran kat kumba ka roy ka men sim jong me onko hebba e nga duai bahaki ai ke baro men roy hagalong brio men roy hagayo kokot kakran ega jing embrio men kia akran kakran ega koi kia ga jing embrio tang bau ang ga open kod ene shot ya ha ba open kod ene ga khot wang gat kumba ka roy ka men sim jang me men koi men kia men roy ka long brio men roy ha ka yo ka kot rei gat kumba ka roy ka men sim jang me kakta bet na ga ni ga bakin jaman sim namar kata daw ngi hapan sngo thu bahai kata ri ga don kampalat utrai jingi hakalanang ka banrio jang gospel ni Matthew saba Ukraine pang ka emlang sa alang ka ba ya jingem ka ba man lagasi ka bang iyat utrai jing Ukraine ni gitin bas ngotna Matthew aslang banrio dekat life way de life ulai wong kum no sngap ha wong kum ni tangan puli namar kata wat kuslai de ka ba ong ka ay bangin bam ka ay bangin di lan ka ay bangin kop trawat wat kuslai ka ay bangin bam ka indi ka in kop walai sutu bakla ni gintian kani kam ni jekran tang kani ka phang menta nang ni ka dekhat walai mot bang sia song jaitu kum to klem tregen klem kata sia biang ka bam kadi em habau trai ni wat khuslai ka mot bangi perkhat palat wat habangi don ke jing trai wat habangi trai ngi kita andrai ngi perkhat palat ka ban sawan ngi perkhat ikfara kita jing don kam jingi hado baki pen khuslai ngi utrai wat khuslai nabaya kita ki ai ke bero ki gentle ki wat ki brujang ka perthai kin sngo tenat kumta bat ki lap miat hang taban perkhat utrai ong fiwat khuslai ang ki gentle ki wa na ba ukpa bahab nang utip ba fidon kam ukpa bahab nang utip ba fidon kam to nang ta gaktian jo oble kam no henry fine wat shuai ka hima oble ba de ka hok jung uti ki ne ki ai ke ber on sai lang tam fi kai ba ka babul ke hikai ko wat shuai ka hima jong oble ba de ka hok jung ka mut kai kaliang ka ba kunjam siam nang taga ka tin jo beli kamno badi ki ai ke bar sa ai lang tam fi na kane ka bang nyam sim ka kta ya kane ka ba ken jado na kane ka bang nyam sim ka kta ya kane ka ba jing embrio jungi wat klat ya kata paralok kata ni ka ba don kampalat hadu kata de mat ka daw le se tang shigentian arkenting nan shuang ifi hangni ublay jusha bakane ka ba ken jado kan khamsan ya ka ba jing em sim jungi nganang sisen ublay jusha bakani ga jing im do jingi kan khamsan ya ga jing im mensiam jingi lada ublay usha kum tangin ya jot baro ublay ubu akata rukam baga jing im bakan jodo bat ka bakan jaman sim ki ya rengkat bakanum tam gani ga bakan jodo da lay leru am lada ka tam gani ga bakan jodo ngin ya jot no ngin logum ki khlong ngin tur kulmar shabas niu ngin tur kulmar shagano no ga bam day om tang kata ken mau paralok ladang krane ga jinglong jing imru dan krane ga jinglong jing imru kan mau ka kta ingi na gani ga bakan jaman siam ka ai ka bangalong ka ai ka jinglong men siam janga ka dai ka bakumno kata kan penpau hakani ga jing im bakan jabrio hagani ga jing bakan jado ka jinglong jing im janga ka pau na ga jinglong men siam janga ka jinglong jing im jong phi ka pau na ga jinglong men siam jong phi kata ka dai ga badon kam ngan ong sai chi sien yangi paralok yangi ka kta bet na ka liang ga bakan jaman siam ai bo blen kur khui fi de ni ga ktian yangi paralok ano sisen ka kta bet na ga ni ga liang ga bakan jaman siam haga jing im jingi bangi shakrio try wat klat ya ka ni ka ktian
nganong sai chisen ublei jusha bagan ga bagan jado kan san ga bagan jaman siam lada ka sa lada ka longum ta kan pen sni wengi hre ublei ubu bangin ya ringkat baki ai ke ba ublei kur khui ngin roi kat kum baka roi ga ga jing im siam jungi nganong sai chisen wat kelat ngan ban sai chisen wat ngoi ai baka jinglong jing im jungi ka dei kum ta ka ai bangi dan ga ni galang kaliang bakan jaman siam kan pau ga ni galang bakan jado kata ka dei ga baton kampal namar tara shakri utra rega do no chang fi baro abe ga tiam le kan yu aban thaudo rega jing im jong phi khnam fin mi ega jinglong jing im ka ba itna akhmat jago perthei ka ba dia deidor shisha bat ka bible ka ba dia deidor shisha ku kristan liga kristan namar yang ki ai ke bero ki ta nagani kaliang ka ba kan jaman sien kata ka dei bat bhai kata lengkot ngakran ubleun kur khui fi ka ba kabar ngamo panon kamat kaban rio haba beteng baga jingkran kaban ingkong kamat kaban rio kaban gadan man kran hang ni mentan gadang kran ngong ki ta ngi ne kaban jaman sem kaban rio hang ni yang hakaliang kaban jaman sem ngano sisian pihak ban sungtu anda haba fishak riblay walangi emne ga jingim bagan jado ngi emne ga jaman jabrio borobor yang be ni kaliang kaban jaman sem kata kadai kaban don kampalat ngan kampanye kata ba fidon kampan yang hakaliang kaban jaman sem paralo fidon kampan yang kaliang bagan jaman sem ko mangalong finakmat ki ta yingi nagaliang bagan jaman sem fidon kampan yang hakaliang kaban jaman sem to kanuksa ka biang tam la dangi krane kani de utrai jungi nganong sisin kanuksa ka biang tam ngi de utrai jungi kani ga de ga bangi de ban buat ek ai ga ba utrai ude pijupule ga bible ba u jesu krisong ka jinga jome ka lapan khia me ka tu kan long ha pha kat kum ga jing nge jong phala ni ka jinga jong pha ka lapan khia ai pha da fi pule tu giktian nga ka fi ne por kitu de giktian ba don jing mot palat kitu giktian ki ya dei dor ba kani giktian ga bang yang ha ka liang ba kan jaman sim Desi tu ngin saya poi syata, ngin saya sautu ia tagi kitian, kibang yidon kaman ngautu ia kata kabang ong ifi, dari kabang adon bat ong ifi ni kapor gani gani syabangan poi syagani. Pinlapat bahaka Bible, bau setan pat uyang baik nagaliang gabakan jado. Bat uyale ban ringi kibreu syuru syagabakan jado. Ngan ong sisin. Usetan pat uyang baik nagaliang gabakan jado. Bat uring baik kibreu syagabakan jado. Fikin mau ni ama kapor bo Adam bat ke haba usetan oleh ban penshay ki he Adam. Namar ba ka kong yo usetan kong ladang ibam yo dien jong jingtep ga ba bhaba ga sneo ngin yam. Usetan ang finom yap de shisha. Ublay wang yo Adam mani yap. Ublay uklab kran ga jing yap ka ba kenja do. Ukran ga jing yap ka ba kenja man sem. Kat ba usetan pa wang finom yap ka ba mut ukran ga jing yap ka ba kenja do. Ema terkadah baka baru Adam kibam kim yap shisha ka bakan jado. Hari ki yap eka iba ubeli uang ka bakan jam sin. Usetan uyang ba etang kaliang bakan jado abad uring ba ikibrio syaga bakan jado. Ken mau ngi syakri blay. Ngi syakri blay ngi hap adiang hakaliang ka bakan jam sin. To. Namar kata kadang nganong sisen utrai jengi shilantar ga ministry ga jing syakri jing ufin lap bau yang ba ka bakan jam sin. Uring ba ikibrio kinwan syaga bakan jam sin. Katakan parla ka bangi deban sngutu. Ngi ema ki ARTYLLI ki PYRTHEI ho ngi don kaman sutu bang em nega jing embryo ngin penyat la ka jong ko mangolong fi ka ga ba de syaga PYRTHEI syaga liang jong jing embryo ai kin ya syaga jing embryo ki kot kisla ke jing mo ngan ong kumle ke jing trai ke jing ta mo ke le school ke le pule ki certificate ke ba fair ki kam ki jambar bang ye trai kita ki dan hakal yang bakan jado re ka bang idang ke liang jing ka bakan jam sin ka jing penem jong oblay ka bang syakri oblay ka jing duai mo ka skor ka tien oblay ka ba le ban syakri oblay kita ri bakan jaman sem penyai la ka jong paralo nganong sai sisen shilantar ka jing syakri jong uji sukres fin la ba utrau yang be nakaliang ka bakan jaman sem ai ba katakan yarap ya fi hagane ka por ngan pen fi lightly ki ak ki be day bar utrai haga jing em ka ba shimat mo ka balang personal mo haga jing ka ba shimat kabamot yang iru haga jim ka bashimat da ka bashim na ganuksa da utrang no haga jim ka bashimat shime ga jing shapun shoy jong uji sukres kata ka long personal kata ka long ka krane ga jing im shimat jongi kata ka krane ga jing im shimat haga bayade shimat ngamo bano to haga lo nga basaw jong Matthews tangan puli dekat balai basaw tiaba utaw no pun shoy lo wan ha o long la da melong ukhuno blay to hukumi gini gi ma bakin long ki kpu Handai wila tua bau loang la tua bam tang da ukpu hi bau ne mupri on redegiktian borok hi bami na naga sintoro blai.
kum mangalaang ifi usaitan upan kan jado ba iki u Jesus Christ ula sha jing sa fu sin ba sa fu mit usaitan u te ba ula thanga du apan kelak pui ni gimau kabamot ka jingbam kabakin jado Hero Jesus Christ ang ubri em teme tang da ukpu em nagaktian gabami na nagashintur jang ublay u Jesus Christ uyang may nagalang bakin jaman sim ukra na jingbam kabakin jaman sim Namar taka daangon ang sila daw setan wani khone ga jim jong fi ba janga ola da ki ai wani le ga jim jong fi ba janga hagalante bangi shakri ublay kinwan borobor na galang bakin jado phi bat nga angin yang nagalang bakin jaman sim tari ga badon kam kane kadai haga jing em jong shimat bangi shakri utrai Kabaar, hagabayadey bat kiway. Hagabayadey bat kiway pata. Hagabau Jesus Christ uyakran uyaslok bat kiway. Hagabayadey bat kiway. Try jingi uang Ioanis demas sagalang balay jong Ioanis. Kadkhat kabalay kabasaw kabanriw ngan puli. Pitip bahaya kata. Habau Nicodemus ulet syau Jesus Christ. Menmiat ban let syau. Utrai jingi uang ini kikentian tangan politik dekat Bible ke bangal ong mentan uang kum ni utrai segap ha ujisu le tu bolong shisha lam da khapat ye ubri onom laban ye ke hima jong ublai jisu Christ ukraine ga jingkha arsen ukraine ga jingkha bakan jaman siam unika dimas uang long hukum no laban khai ubri ulat haba ulatemman ulaban setpat jaga kpo ka kemi jing uban khayu Unika demas pat Ukraine ka bakin jabrio ka bakin jado. Tra Ukraine ka bakin jaman sim unika demas Ukraine ka bakin jado. Da puli hang ni igum bayakaran ong no aku makaran udkhar ba ukhasi mo ko mangi bamya sotu. Tra jing Ukraine ka bakin jaman sim nika demas Ukraine ka bakin jado. Khat ban rio tra jing uang kum no ska bha. Uang kum ni. Gad khat ban rio ya ka bala khana ka jong do ka long do ba de ka ba khana ka jong mun sim ka long man sim. Try jing yung kabala khana ga do kalong do kabala khana ga jing na min sim kalong kinjaman sim lan kalong min sim namar kata ka daw nga kwa pa ni finiga puan nga nang sisien pe yang niru filap utrawi yang nakaliang kaba kinjaman sim tade kabaar kaba nikong nga pan iye kaba ide baga jing im shimat jingi yang borobor kilang baga jaman sim kabaan nga pan iye ka jingi day bat kiway habaya day bat kiway Borobor yang nakaliang ka bakan jaman siam. Fiakran ba kiway filai banya slok bat no bano fiakran mano yang borobor nakaliang bakan jaman siam. Kum kani ka jo ka jingjaro kum kini ki jo ki jat jingikran filap yo try jing yo kran ba ka to ka kentai ha ka pungtong jong jakap ba filap ha Ioanis saulen nong. Filap ki jo ki rukom kran try jing. To kabalai ngan kran kabalai pat ha ka jingedai ba ka jing shikri. Pe ngakran ni nilai tili das ngap ha. Ada fidai lele ki be tulun haga kam ga jong utrai haga balang haga jing shakri ba fidan dale bhai ka ni le se kala ban long ba film dai ki batrai full time film dai ki batrai pura ga kam jong utrai re fidai ki be tulun haga kam ga jong ublai le bhai ka ni wei haga jim shimat jafi yang ha kaleng ba kan jaman sim ar haga jing dai jong fi batno bano haba fi akran fi slok fi mo fi gadang ka kaba fiaslok ini no fiakran ba no borobor yang bait nakaliang bakan jaman sim kuma utraile kabalai haga ministry haga jing shakri anda ba fitulon ka kam jong utrai fidan ga ministry ben tulon ka kam jong utrai yang hakaliang bakan jaman sim parlop pengan pen ifi ka iba utrai jing ule haga we ka por haba ka khe ke eryong ka ga beja fi pule ka bible philap e ka ta ka lana ga ba saw jong Markos ka dekhat ka ba life sana do saw pu we Kumno ba utrai jingi udan ka lieng lambat ki senran jungu bat ka to ka lieng kala ba don ka eryong ka bajor kala halo ka to ka eryong baro ako ka pung Galilea bat ki senran ki la lenyar hande utrai jingi ulat hia aki bentai kam shapo jang ka lieng to ngan puli ka to sal nong ba jong Markos tangan puli de ka dekhat ka ba life upra uti uladan ha ka tdong ka lieng ba uyo thia ga sang khli kitigile ga siu yu kile ong u ko ken rat mem su nyaw satya bangin sayap ka babu kong utrai jing yu thia udon ha ka tdong jong ka lieng da fi pule gi gospel kong udon gi banta ge ba kham shapo jong ka lieng ha tu utrai don jingit khli gi sanran udon jingit khli
Rekat ka ega mga don manang hang ni kadai. Ba utrai pele jimut iru eme ka ni ka bakin jado. Pele jimut ka bakin zaman sim. Dahau puli nas dang ni ka jinja finlap ba u Jesus Christ umi na gawai ka jeseng badang syukut ka jeseng. Baru syuang kensan ni yaki senran yang ini le shishiliang. Utrai ka ni ka por udan ha ka mission udan ha ka ta ka ba ukpa jong ulap ha ban le shishiliang jong godriao. De ma ta ka da ha ba udan ban le ha ka ega ba utrai ulap ha udan ha ka mission jupele jimut ya ka ni ka bakin jado. Kanega dega bang ngirung ngi de ban nang dangi trai ha kam ka jong utrai ngi telon ka kam jong utrai teng ngi ya kendu jingele ngi ong jinge nabar bang ngi pele jingmut palat ai ga bakan jado utrai jingi pele jingmut ga bakan jado pele jingmut ka ai ba utrai fa sha mission bo de ban le kat ba kisin ran pat kisong habar jong kalingi pele jingmut ga ne ka riong kat ba kinang pe kanang he hadu bakin da ban lon nyar Bat ka jing siap tiang ka yo ayaki. Tongin yo ay ka jing start. Tongin yo ay ka nong rim jong ka ktian ka jong uplay. Ba utray jing udon be na ka liang ka bakin jaman siem. Umpalay jing mot ka ay ka tay ka ba na ka bakin jado. Nang tapad de tangan penifi sa gaway ka ba besay gitu kisan hajar. Pikin mau na ka Bible. Haba utray jing besay kisan hajar. Let's say dengan puli daga tu ka ba tho Lukas ka nang bakhandai filap ang tu na mala tho ar jaka lai jaka ya ka jinja. Dengan puli daga ba tho ka gospel jong Lukas pitip e ka tu mo ka jinja ba don tang sant ligi pu bat art ligi do kha ge beret ban sa san hajar upai ba ban sa san hajar upai ba Tangan puli ka dukhat wa kalnong bakhanda jong Lukas ka dukhat ba khan rio ka tien jong blai ka ong kam ne skap ha dukhat ba khan rio ti ula shimi kita ki sant ligi pu ba de kita ki art ligi do kha ba haba ula khmet shabdang ula kar khu ye ki ba ula kdia ba ula ai ki sanran ban bu akhma do pai ba Rajing shim ti ki sant ligi pu art ligi do kha u rai ki sjrong nang tau kdia ai ki hadim ba ula deb duai u kdia ta ki yaki usama pedang jingi pai ba Uir tarkum to. Teng ngi pule ga Bible ngim da perkhat ya ka ebe ktien jong blai ga kran ya ka ebe ktien jong blai ka. Registran ran nga ya ka jing perkhat jang nga ka ki perkhat kum ngin isam ni do kha kan ne. Do khai beret ki da nai kti jong ki. Try to umpet kala roy ne kam par roy umpet. Ju pule ya ga ba ka jado. Ula deb duai ula deb ngai. Kisenran ki haban isam daya ka por ba kisenran kisang ban sam bagawan ka roy ka do ha kasang ban roy bat haba hadu ba ka jinge bam haba kilaya bam kadangkat no kanuru sakhat ar tukri kadang tam let's say khat ar kriya khat ar polo kadang tam tari try jengi kaju ka jingja filap na ga gospel jong Markos ngamodong kum kani kaju ka jingja filap na ga gospel jong Markos kalau naga besipau pikin mau haga to ko por ba utra open khia ayu Bartimaeus babat la Bible kam kumno dengan pule nang besipau jong Markos kan pule dekhat basan pu ar u Jisu lo ang the u to khilek no kata ga jinga jome kala pen khia eme te kumni ula yo imat bat ula buat yu kata ga lenti ngana sai sen shupule to ga Bible shupule kum to ga Bible kan de perkhat ba finum yo ai haga jing pule Bible janga ngai haga jing puli Bible janga ngai ibu try jing ule akum ni wang khilet no ya se ka kti ong khilet no ka jinga jame kala pan khia ya me haga jing puli Bible janga bar haga jing sau thu janga ba utrai jingi ujukran kum ta bor bor ki brek badan jinga ba wang ka jinga jame kala pan khia me ga jinga jame kala pan khia me ule akum ta yo Bartimaeus Ukhlem dapat la ula pe ki khmat um pe ukhlem pe ki hab ki saron ki khmat chu la fi puli ga ne ga Bible ga u Jesus Christ ula nang ya no mare deb ong khilet no ka jinga jame kala pan khia me yala dir umi no namar ka ne ga Bible ka dukhat Bible ga puli ne fin puli ga tien job le ga u try jingi umi na jirikho ula ami na jirikho ning de hagdien ka ne ba Bartimaeus no la imar ki khmat usabut ya utrai kadang jingkai ka bakrau bhana ni ga jingja ka bangam don ban ong ngamla ban ong ha ga ni ga por hang ni kai ga bangam don ban ong fin por utram jupe ga bagan jado ula yang na ga leng bagan jaman si to ngan pulis sagwe ngan sakhamban ni ga ta khantia lesi setang iwe khaga por open kala wine ya ka ha ga to ga jing khawai ha gana galilaya
ba fill up aga gospel jong Ioanis kal nang ba ar nak tien jong oblay kong kumne fikan mau tu ke jingja tien jong oblay kong lalut wan ha ke jing khawai de tang hang ni ga sian ba thu ingi ba Jesus Christ la khat ni ga jing khawai shong kurim tien jong oblay kong lalut kawan ka de ga rukom jing ki jiu ban khawai da kawan ha ga jing tho shong kurim on ha ba lalut kawan ki shakri ki la wan ye thu yu ka wan shua ga kemi ka Mary ga kemi jong u ban ong kim don wan shu hai ding ta ki wan ki shakri jong u ge ki shakri jong naga tu ga yeng jong nong ye tho ki wan thu don wan shu tengi ni puli ka ba ga Bible kong ngan puli ga nong ga ba ar jong Ioanis ka dekhat ba nyo ba fra kong kum ni Jisu lo ki to pendap ki te ki krada ko ti ki le pendap syon ye ki anda kum ta lo ki to tong no to ra ru hau nong sinshar ka jing khawai ti ki le wallam tien jong oblay kong ki le ye thu sho Jesus Christ ki don wan shu trang pendap da ko Ndriu tali ki kra ki bari ki mau ki bang yam kat ar len limon ong ga tien jong oblay try jing yu ong pendap da ko Dala da pendap ki ong ki wan ye thu season la da pendap try jong kri ai no ong nga perkhat bau tu shakri bo wan ye thu bala da pendap da ko nga ngai uyang ha jing lengo ka ba krau kumnungan nei tong adang pendap mentan da ko kumnungan nei tong nga klem yo ina ga Bible ba ga jing puli Bible jangar ngam yo I hiru ba utrai jing ule hello jing ti kra ban ong long wan kelawan ya mutrau klem le ban kran iru ya uklam ong ru yo tu shakri ban ong apshua kan dak kiu ko rong saw khndiat kan dak kham long saw klem ong kum ta dan mang ire marawan ye thu la da pendap ong tar khili tong no dei hang ne kan paralok kadon ga ktien ga badon kam palat ba fin song thu baki kamba akija hakikti jong phi ki kamba akinja hakikti jonga deke jinget ki kamba akija hakikti jong ki sunran ki tu ki do khaba utrau kar khule ki sa ki tu hi ki jo ki santli ki bat artli ki artli ki do khaw ki santli ki pu ndala kedia le sele shu khamroi tang khandiat e ki de ki jo hi ka kamba ka ja ha ba ki sunran ki isam ka kamba ru ka ja ba uni shakri ri tong li a shu tra jong ga jing khawai kat had shau tu nong pnia jong ga jing khawai kat had bo tu nong pnia jong ga jing khawai uli ong yu nong yu tho shong kurim bale me ai ka wan ka ba bha ka ta por ki bri or hoi ki ai ka wan ka ba bha na du basdang menne tang utu shakri botong ye ko na utu khra ka bala kalawan yu tep na ai ka wan ka babang namar ka ta ka daw ngan ong sai chisian ngan ong sai chisian try jing ju pulai jing mo de ga baken jado si sem bola de bang uyang bai na ka leng baken jam siam utrai jing pe yo Bartimeus ula pe nem ki khmat ne shu ngan doi sai sen bo umpat pe bha try jing kham ong yo shakri jong jing khawai khle pe ka la ki rong saw no pat ki try jing khlam ong ngan ong sai si sen khlam ong Petros pe la lang do khan me ki ti jong men nem pat lang wat pat ai pat lang khlam ong ula de ban pendep ula de yang kaliang bagan jam sim mau bayang be borobar yang kaliang bagan jam sim ka kamba kala jabe banga bat fila rangin long kumta para lo ban not ban nget yo try de donot jingi borob de tien cho ban yang be ha kaliang ga bagan jam sim ngin yo iya ga ktiblai ha ga jing im jingi borobor nga duwa ya ga ne de donot janga boro la de ga jing im janga shimet bat ga jing im jang fi shimet bangin not ban yang ha ga bagan jam sim bangin not ban yang ha ka bangin jam sim de ya kane ken ka mga ongi fina do na kapan bau try ong kan thai kanong kanan to kan long kat kom ba phakwa ma pha ko nong kanan na bar ka jinget ka jong pha phikin ma to kanong kanan ka ong yo Jesus Christ duai ba ka khun jong ka pang khoi de ya kane ken bau try ong to ka kan thai ka ba pang mi Islam ka won ta na shadian na ka remeng ga jain kup jong ong ka jinget jong pha ga lapan khia ya pha uklam ong ga jing basle ga la mi na nga ga bor la mi na nga ro ong ga jinget jong pha ga lapan khia ya pha de ya kane ken bau try ong yo tu rang ba sispa obong duai shakri janga ba ukhisho e kat bau try ong kat kane ga jingai ngam sham ha Israel namar bau tu rang ba sispa ong ngarung ade ubri joko hukum nai dawan hing janga shu hukum shu ong me kala long baru try ong khilat kan long kumamelanget anda ula kelia ke por kat no bajiu yok hiau shakri ka dei tik to ko por bau try ong khilong khilat kat kumaga jingai jame yok hiau shakri jong me
Daya kani kan bau trau shi sangu bha e bau ang yau Jairus uba ki shakri na ke yen jong kiwan kyang ka khun jame kam long shu kam don shu nai pen shi tom yo no hikai nai pun khuslai na pen shi tom no hikai wat ong yu nai wan shu shi yan mar kam don shu Jesus Christ nga ngai uthap na ka me jong Jairus ang wat shap ti tang shu ngai para lok ngau ka bani fine por ngi ama ki ARTYLLI ki perthai wala shibun ki ai ke ngi ra ka khmat do jingi shibun ke ngi asong de skor bagin sim wat kilat ka jingi yang jingi ka de ben nakaliang bagin jam sim don ka por teng ka ba sngo ko madong ba imat de ka por ngin khapre ki khmat ngin set kilat ki skor bangin yang nakaliang ka bagin jam sim ngadon ban ong fine ka por para lok sha bangan penkot ya ni ka jingi ke jingkran ka jingi ka janga tongin yang habong yang geleng bagin jam sim kamot yang ha ka jingai lan yai de ka jinget kabon fiang ga ktien jong oblei fiang ga kular ga jong ktien ga jong utrai phila bane ka do jingele ka jim jong fi ngam ong ba fi shakri blem judan jingele ki jingele kin wan be try ka babul gong yele ga jingele ba bha jong ga jinge ka modon be ki jingele phila bane ka do jingele la si ga jinge ha ga yo ka phila bane ka do jingele la si ha ga jinge an ti jong fi shimat kum ha ga jingim kristan ga jinge Pila la sebene kendo gejeng hak yeng gesem. Haringan o sisen. Para lok ngan ong sa sisen pidon gi khmat bani pidon gi skor bani asngo. Pimla ban lan ba kai wa fi si ka bi fi asngo ka kta andre borbor haban sngo thwe gene yeng hak liang ga ba kenjaman siem. Teng samadong ngam yo isu ngam yo asngo shu ngan yeng hak liang ga ba kenjaman siem. Namar kata ka daw nga ka bani fine por la da finot ban yeng hak liang ga ba kenjaman siem. Fini be ga kti jong oblei hak jing im jong fi. Namar kata kada wat kilat ikan ikan jing hikai. Ngi ema ki ARTYLLI ki perthai. Ngi dan ke perthai bagan jado. Ngi dan ke jing embrio ngi em. Ngi dan ke perthai bagan jaman sin. Wat kilat yangi ki balong kristan ki ba shakri utrai. Kakta be nagalyang bagan jaman siam. Bat kumba utrai ule firu yang be nga mangaban fi nga bo nong. Tungin yang be nagalyang ka bagan jaman siam. Nganong sisin utrai dapet. Dapet nagalang bagan jado uyang bait nagalang bagan jam sian ngan pan kan mau sai sian utraw khlam le tiki khiwan manong long wan to ko mbala pandap utraw khlam pe lakal aroy na kampar roy to jingbam tiki do hagi pu hagi ti jang kisenra honga ka bani finiga por paralok utraw khlam pe lo bartimia sula iman mi ma long khela ke jinge jama kalapan khame ulai no elodi Tram juyang ni lang bagan jado banda yu banda smuthu daga jingmut banda yu daga khmat uyang ba akalang jong ka bakan jaman si ai ba kani ka jing hikai kan yarap fi bangi e maki ARTYLLI ki perthai wat kilat e ka bang hikai ka bakan jado akan ya bagan jado ka bakan jaman sim akan ya ka bagan jaman si ka jong kaisar akan ya jong kaisar ka jong oblei akan ya ka jong oblei dai wat kilat pat ka jing hikai ka bang hikai fi menta baki ai ki ai bro ki kta ngina kani galang bagan jaman si Mat kabar yang borobor hani galang bakan jam siang. Wat lang ni shakri play. Ngidang don kani gajing imbrior wat klat wat laki ai ki wan ya le ngidang kani galang bakan jado. Usetan ni un ring borobor fish kani galang bakan jado. Andre pi yang baik na galang ka bakan jam siang. Uplay un kur khui fi. Yem haki ARTYLLI ke perthai. Ai bagani gaktian kan kur khui fi. Uplay un kur khui fi. Amen. Kopa bi ing aduai daga don ot janga baro. Ai bagani gaktian ka bang gran bagani ga jihikai ka bang hikai kan ai min simiki ko try ba hagini gising ke bakhat do bang em kum ki brig ba shakri em try bangin so thu ban panya ga jong ko try ka ega ba ga jing embryo ba ka ega ba ga jing em ka bakan jaman sim banginum kulumar jing mot dalele ko try ba e changa pat nga duai ru ablei be bangin so thu try ba ki ai ta ngine ga liang ga bakan jaman sim kham tam shu ko try ba e changa bangin nang ban yang borobor ha ka liang ka bakan jaman sim try ablay bi e chang na bara ngiyang kaliang maganda masiem tra ngiyang haga jaka ka ba memela banle ay ka jing em jing ablay bi e daga kerteng jong u Jesus Christ kan ikaktian kan kerhuya baro ko pa ablay bi e chang amen pa